ia roi trai sai sen pat ngai ku ble phi baro ha kerteng ka pathyang tam ka jong ujisu te ka jing hikai ka bangon ra shapi menta ka sngi ka jing hikai shapang ka jing bitar te ngai kan long ka jing kurku ye ni lang baro te ne phai lang bat ngana ka tin ka jong uble ka ba phila ban chiam no Matthias kal nong ka ba san ka takhat ka ba ar poway ayu ka bible ka am pila yo sngo bala ong ha ki ba men barim men om penyap uno uba penyap te kan de ya u ban hap ha ka jing bisha ka tin ka jong ublai ka ong kumno ka ong ba pila yo sngo ha ki men barim ba uno uba penyap on hap ya u ha ka jing bisha te kata ka de ka jing shisha ba uno uba penyap on hap ha ka jing bisha hanre u jisu jongi u ong shu kumno ngine pet ayu ka bible ka ong hanre nga ong happy ba uno u baras ngo bitar ya u parlok jong u klemnia kan de ya u ban hap ha ka jing bishar hanre u jisu pat u ong shu u jisu pat u ong shu ba uno u ba bitar ya u parlok jong u klemnia klem daw kan hap ya u ha ka jing bishar namar kata nga kwa ban ong ye pi wat jubitar ya no klem daw klem nia namar ki don ki jat breu ki ba jubitar ya no klem daw tang ba yo i ba ki biang ki betru ki las ngo bishni tang ba ki yo i ba ki reu spa palat ki bishni lane ki yo i ba ki bhabreu ru ki bishni lane ki yo i ba yo ru lok ba bes ru ki bishni lane ki yo i ba ki nangi start ru ki bishni te la da long kumta ka long ka ka ba ngau si namar ki ba kum kita kin hap ha ka jing bishar don ki ba ong ka jing bishar kan om ham tat hado kata ka sngi bishar ka ba ublai on sa bishar khaddu ya ki breu hanrai ka ne ka jing bishar ka ba ublai un sa bishar khaddo ka to ka de ka sngi ka ba khaddo ba ka sngi ka ba kot hanrai ngin ya kran ye ka jing bishar ka ba ha ka ne ka perthai kat ba ngi dang em lada ublai bishar ye ki breu nang ne na perthai nganget baro la ya le du jok lot hanrai leng ba ka jing bishar ka jong ublai ya ki pop ki rengkang ki jongi ka pelong yang ngi bangin wat ya ublai ba bangi wat ya ublai ngi lat ken na ka du jok ding namar kata ka jing bishar ka wan ha gi ba bon ki rukom teng ka wan ka jing bishar leng ba ka jing pang ka jing hitom leng ba ka jing dok ka jing kerdo leng ba shibon ki ki kenrom ki kenram kata kadai ka ba ublai uan ben bishar ngi knang bangin la ban penbet ya la ka jong ka jingem tela da phi bitar ya no klem daw klem nia ka ba mot ka jing bishar kan wan lapda ki ba bon ki rukom na markata kam de ngi ban bitar ya no klem daw rengkat ka daw te kadang don hi kalat na marka tin ka jong ublai ka ong tu bitar han rewat lepop teng don ki briu ki shupin bitar ye phi namar ki pen bitar ye phi te ha ka jing long breu phimla ban sha phila kum bitar han re ka ting ka jong ublai ka ong wat ai ba ka sngi kan sep no ba phin chu sa ha ka ta ka jing bitar han re phin klet no e ka to ka jing bitar pen jai no e ka to ka jing bitar shuwa ba ka sngi kan sep ka ba mot ban bitar ka long hi la da don ka nia tang ba wat ai ba ka ta ka jing bitar kan chong sa ha po jong phi te henre lada phila ka bha hi ba phen om bitar la ka dei ya phi don kania ba phen bitar pen ban wat nom bitar ya ki lada ka don kania te ya u ba khlem nia le wat jumlin ban bishni ya ki breu ban chu bitar ban chu pen bitar ya ka do no la jong khlem daw khlem nia namar khlem pep ka jing bishar kan wan lap teng da ka jing pang teng da ka jing jinja teng da ka jing bat ki jing ele da ka banga ban biang sa hisien ba phen khams ngo thu shu tine pet ayu shu ka bible ka ong uno ru uban khot ya u parlok chong u raka ka de ya u ban hap ha ka jing bishar ba raka ka de ka tin po ka ba pen po ya no ka ba kren ben ya no kani ka tin raka ka ba mut kumta
te wat aya nga bat ya phi bangin kren po yano re yano namangala jios ngau kidon kibriu ki bahabriu yala de bat kisdang ban benyi ki we kyong hu kadur jong itele te tek kalong kum atakan tha hu ite ti de last piece ite te la expire date kum kita ki jat tien kadai ka tien penpo ye ki we bat lada pikran kum ta kabas niu bahada kababuram map yanga kilabon bahanga yo i haba kinang palat ban kren kum to onda ki yo kon ki yo da ki kon ki ba anna ki ba duna ya katanga la yo i bon baha ki brio ki balong kum ta namar kila nang palat ban kren po ki we onda ki yo kon ki yo da ki ba anna ki yo da ki bombiang namar kata wat ayengi bangin kren po ya no ru bat kila don ru katukat ni kiba ong yang balai pi ong ai khu balai pi haka kerteng ka batyang tam ka jong ujisu te kum kataru kadai ka pikran po om tamba pikran po yang hen re pikran po yu trai ka tale ka long ka ba khamma shushu namar ba pikran sniu yang ba nga ya ro yu trai balai ka kerteng jong ujisu kam desa ka batyang dang don kerteng mo ka ba kham tyang na lor ka kerteng jong ujisu ba pi ngau thot yang ba nga ong nga ai khu balai haka kerteng ka batyang si shai te ka kerteng utrai jongi hen re da pikran po ngania thu ya pi kan wan lap ka jingbitar ka jong ublay namar kata to kla ka bamon ngan duwai na ka banta ka jong pi ba phin om kran po ya no ru bat sa iwei ru i onga i komik bahaya pi ba pi batai gitu ki kerteng hanre nga kwa banya tho ya pi ka e ka bangawan ra hang ni hapo youtube ngawan ra tang ka ban long jingkur khu lada de ya ka ko ka khia ru kata ka de ka jingkur khu hi lada de ka no ka bentang ai ya ka e ka ban long jingkur khu ngam plat hang ni ka e ka bom long jingkur khu bat ka kerteng le ka de ka badan kam bahai ni ki brio bangin tip bangin ngau tho ka no ki babon ki ngau tenat ha banga batai ka kerteng ba ki kwa ban ngau tho bat le se don ki badon ki kerteng ki bom don jingmut ru bapli kin yo ban pen kelang kum ba uble lo pen kelai ka kerteng jong ujakap jong sol jong abraham bat kum ta ter kat no kalong ka jing mentoy bat ka jing kurku lada phim ngau tenat ban pet wat nam pet tang ba wat jukran po yanu ru kam long ka ba ha ba phin ong komik yanu kam da ong tayang abang ade ka shakri ka jong utrai henry laki de ki riu pop ki riu thalaru kam de ba phin kran po dal le ru em na mario ba ka jing bishar kan wan lap ha ka jing em ka jong phi te kata ka ba mot ka ba kran po yanu kam long hakan do ka nuk ru kom ru wat ju kran po yanu ba ngine pe so ayu ka bible ko ong uno uba de ban khot ya u me uba mutlab runar kan de ya u ban ha ka du jok ding lada pi yo i ubri ubarunar kamot ubam salia ban penya breur salia ban juting yanu ru ubarunar kamot khain snap yanu ru tela pi yo i kom yau ta ubri ru wat nam ong me ubam mutlab runar kamot wat nam penrem ya u wat nam kran persya ya u shudu wai na ka banta ka jong u nama lada pi kran sniu ya ki ru kanwan hap ka jing bishar ya pi kum bangala ong shakmat ki jing bishar ha ki tu ki rukom ki bangla batai shakmat tena mar kata ai be ki brio ki mat sniu sa kat no la da phi kwa ban le na ka banta ka jong ki du wai na ka banta ka jong ki henre wat nom kran sniu ru em yo ba ka jing bishar kan wan lap ha ka jik em ka jong phi balai ki khon kristan ki dap tang da ka jing jar suda ka ka daw ka bala penlong ki khon kristan ba kim doni ka met ka ba kot ka ba khia kim don ka jing sok ka jing man ka daw ka long bala nang palat ban pet brio la nang palat ban kran sniu yaki way namar kata ai ki mat sniu henry duwai na ka banta ka jong ki henry wat nom kran penrem yaki yo ba ka jing bishar kan wan lap ha ka jing em ka jongi u blai jongi u bha palat ula ai ka tin ka jong u bat hang ni la hikai lot bat dak ka bangi le bat ki ko ngo kata kan kawan ra ka jing ku ha ka jing em ka jongi amen bat chisho ka bible ko ong no ko ong kani ko ong no
kan dai ya u ban ha ka du jok ding ka pamut kumno ka pamut ki don ki brio ki ba nadu nang ni na perthai ki mat ka jing ka jing le kom ba ki syong ha po ding syong ha ding terha la sha ki don ki brio ki ba don ha pedeng ki jing pang ki jing stom ki jing le kom ba ki syong ha ding ka daw ka long ba ki la nang palat pan kren snewi ki brio bat ka ong kumno namar kata la dami ai ngu ye ka jing ai ngu ha ka duwan pat hang ta me da ken mau pa par lok jong me udon ru ban mu dui me to no hang ta ya ka jing ai jong me hak mat ka duwan to khele no ru ba to ya suk shuwa bat u ta par lok jong me onda kom ta te men sawan ai ngu ye ka jing ai jong me ka tin ka jong ublai ka ong la da don mano ban mu doi let ban ya suk shuwa Terlese pila lek keno ka kam ke babakla ya no ria no let ban pan map no naki ya sok no shuwa bat ki namar ka mentoy ka jing duai ka ba phi duai ka nom keu saka khat ka jong ublai ha da phi ai mak na ki jing ai shibon saka kam ka jong utrai han rela da phem pat pen bet ya la ka jong ka jing em bat ita ibreu kha ba mot kan o mentoy ka jing sakri blai ka jong phi namar kata ya sok no kloi lada phi ya shun bat no lada na ka daw ka jong phi ka don ka no ka jing pen wet ka jing pen thot ba lada phi la long ka daw ka jing snew yano ka la no ka bamon lada imap ya ro utrai lada imap ru phi la lat no na kata namar lada phi shulet ban duwai klem da check bahaya la de klem da kala ka bamot chua ki jing duwai ki jong phi ba ro ki shulong le no bat kan om mentoy ru em ka to ka jing duwai ka jong phi namar kata ya sok no bat ki lada phi dang don kalat la se ki la don che jingai ba phim la shu ban ya shem ya kata ngam ong ya kata phin le kum no duwai ha ublei pan map na ublei un map ya phi han re ha ba phi dang don hi kalat ban ya sok no bat ki bat chu ka tien ka jong ublei ka ong kum no ka ong to ya sok no kloi ru bat u bayale bat me kat badang let hakalenti bat u bayo kum no ta u bayale no yame uta u bayale u ai no yame hau nong bishar bau tau nong bisharu ai no yame haki shakri bat on bret yame haka bendiru namar ka tien ka jo ublai ka ong ba yo ba uta u bayale bat me on ai yame hau nong bishar telada ai ya phi ha ki nong bisharu han rengan ong ye phi la da phi le asnew yano ka to hi ka jing snew kawan ra ye ka jing bishar ye ka jing em ka jong phi tekat ba phi dang yai lenti ha ka ni ka perthai ha pedeng ka jing sok ka jing men ya sok no kloi na mala da phem ya sok no kloi ka jing bishar kan wan lap namar ka tu ka jing le asnew ka jong phi ka to hi ka ba wan ra ye ka jing bishar ya phi ka ba ublai u bishar ya phi kat ba kum ki kam jong phi ki don ki brio ki balet ai ha ki nong bishar kata la de ka kes ka bakam he ki don pat ki ba ki brio kim ai ha ki nong bishar han re ka to hi ka kam snew kan bishar ya phi namar kata wat ai ba ka no ka kam snew ngin le bat kata kan wan hap ka jing bishar ya ka jing em ka jong ni yo bangi pen jinjar pen pan ya la ka jong ka jing em namar kata check bhai ya la ti kala ka ba mut ha ba phi snow tho ba phi la le ek ba bakla namar ko ong kom no nama ong ba on bread yame ha ka bendiru ka bendi ka de ka bendi ka de ka jail lane ka bendi ka de ka dujong te ki don ki brio ki ba ki mat ka jing pang ka jing shitom ki long shisha kum ba ki sa bendi ki hap shu shong be hayeng man le jing le ru kim la shu ban le ka rum la shu teng tang ban ke na po jing thia ru kim la shu ki la shu thia be la mong lut ka met baro shirin yang namar ki don ha ka bendi ki mat e ka dujok na do nang ne na perthai bat ki mat e ka jil ka bla shak set kut balai namar ba om long lak loi te ban pan ma lada phi long lak loi ban ya suk no bat ki brio ki ba ya shun bat phi ngan ye tho ye phi phin nam pat poi ha po bendi namar ba phi la ya suk no kloi akwa ban ye tho ye phi ki don ki ni ki jat brio ki ba ha ba ki le kanu ka kam ka ba bakla ha ba ki kloi ban kala ka ba mon ki lait na ka jing pang na ka jing shitom ki don pat ki brio ha ba ki la le bakla kim kala ba mot kloi
haba kim kela bamot kloi ki poisha ka bendi bat unu bre ule bale pop hang ni hapo perthai lada ompat poisha bendi kamut kadang kamsok la poisha bendi ka bamot la hab bandon manu ban bakli khlm don nong bakli omla ban pelat bat pin lap yakane pin shem yakane bat don ki brio haba ki pang ki tang su ong try map noi ki pop ki jonga la yok khia hare ki don ki brio ki bala duai kim yok khia ki hap hot ki nong ya sat ba maki ki ya sat na ka banta ka jong ki ka e ka to ka daw ka long ba kim long lak loi ban kla ka bamon la da phi long lak loi ban kla ka bamon phim pat don kam ban khot ki nong duai na ka banta ka jong phi tang su duai hi ma phi ka to ka jing pang ru kala phet no hi namar namar phila kloi ban kela ka bamon hanrai ki don ki brio ki bapen ya ka dok not la jong hadok banda poi ha bendi hab don ki nong ya sat hab don ki nong duai na bata ka jong ki lam da don kim la ban lat chu nang ta namar katawat aya phi hadok ba phinda jinjar phina poi ha po bendi ba phin saya wat blai ba phin saya kela ka bamon hanrai ai ba hi pop baret pen melin ban kela ka bamut bat pen melin ban kiar ban le chu ya kata ka jo bat ka tin ka jong ublai ka ong kumno men mi no nang ta on da mela siu ya ka pisa ka bakhado ka e ka pisa ka bakhado ka bamut ba phi ha ban ai ti la ka jong ka jing em phi ha ban kela ka bamut nadu ka men sim nadu ka do nuot kela ka bamut nadu ka men sim kela ka bamut nadu ka do nuot Shakri utrai kat no shu ki brio ki bapet ya kan ka channel ka jonga bat haka ne ka channel ngala juhi kai bha bakin puli bhai ka bible bakin ruai bakin duai hanre habang let bania shem bat ki marmet namar ki babon ha ki khot yenga shiyeng banga julet ki yeng ki sem ki jong ki bangan yo ban kerku hanre habang keli phiju puli bible ne em ki ong teng nga puli pis ngap hi tang ba phim le pat kalong shisha ka ka bas ngau si ki kin tien ki banga wara hang ni la da phi long lak loi ban pen tre kam ngat ba ka jing sok kan wan lap ha ka jing im ka jong phi ngai ba phin yo jubab ya ka wei pa ka wei ka jing duai ka ba phi duai la ka slam e ru hare u blei un jubab hare la da phi shu ngap phim le ka ken ka jing man toy ka ba phi la ban yo na ka ni ka channel ka bang wan ra sha phi ho ot ngam ong ye baro ki don ki balle ki ko ngo ki ong na do bang yo ban pe ka video jong phi ngala puli bhai ka bible hana ki babon ha bang le cha ki yeng ki sem ki jong ki kim ju puli bible ki shu pet la dat la kut ha e ka ngan long jing kur khui phi om dei te manga ban kur khui phi ka tien ka jong uble nga dei tang ka nong wan ya lam ya ka lanti nga dei tang ka ta ka nong batha ya phi ba phin le kum no ba phin yo mat e ka jing kur khu hara la da phi phim ko ngo e ka pangang la hi kai ha e ka ngan long ka jing kur khui phi tenga kwa e phi paro ba phin snap ba phin sha skor ba phin le ken ye ka ka ba ngala yo ban hi kai e phi na ka wai ka por sha ka wai ka por ba la da phi la klet ru ki tu ki video ki ba khamrem ki ba ai men sim hai phi phin pet biang ye ki tu ki ju phin yo man sim bat kan long biang ka jing kur khu ye phi te ngai phi yo jing kur khu lang ba ka ten ka jong ublei te to ngi ne tu wai try be it nga wan man ai ngo e me na ma melong ble ba ha kan ko pa ngas ngo shi sha ye me kan ko pa be it nga me pan lai ka shakri ka jo me pa kan ai ka ten ka ba khoi ka jo me shi ki khon ki ba khoi khon ki ba it ki jo me kan ko pa nga du wai nga kur khu no e ki kan ko pa be it nga ko wei pa ka wei ka jing kai ka bang la yo atrai ka ban plai lang ba ka ni ka YouTube channel atrai ka to ai kin chong sa atrai ka ha ka do not ka jong ki kan ko pa be it nga bat kin long ki bala kur khu atrai ka na da ka jing kur khu balai ka jome kin yo ka mat ka ba ka ba khia atrai ka kin yo ka jing em ka ba da pura kan ko pa be e chunga o kin yo e ka ba ki thrang kan ko pa be e chunga ka ba ki kwa atrai ka to pendap ye ki ha ba kin le ka mon ka ba khoi ka jome wat nam pha thli ki kan ko pa be khat ki ba long lak loi atrai ka ban ko ngu ye ka ba me mela hi kai lang ba ka shakri ka jome bat ki wei de ki shakri ki jome manda kur khu shi sha ye ki kan ko pa be e chunga nga ai ti ye ki sang ti ki ba khoi ka jome nga dwai ka jing da ka jing ka jome nga dwai ka jing sumar ka jome kan ko pa be e chunga nga pelai lo e ka jing kur khu blai ka jome ngau pa ka jing dwai ka shakri ka jome yo lo me ka buram bar khoi pan kertang ka bathyang tam ka jome jisu banana surat hallelujah amen tu ni ro itrai ya ro itrai